Ngi shun ngi ben ngi ya bishni Tang jing du na ki wei ngi kloyo I Wow Ban shulang kristan ka leno La dangi dang bu nut ya ki wei Shai ken uso ka jing map Ngaruk ngalong uwei Na pleng jong guitar Brengan nang yai trang nang ya besha jing kala O ngam don por ngam don interes yu ban isi ban ya that kana What's that ban bishar ya ki jing bakla jong ki wei Ngin pendu shaya la utiat bashir kay Namar om baro ban sakut satang ha jing tuna Ubrio ba trang ya jing bha un kala Jisu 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 Baba Belong yang iki kristan basisha